nongkrong ubarispa. Ha ngaladang bakala kade ha Mumbai. Ulang nongkrong, ula im baro si jingim da kaba krong. Badula tia habar don ying eye. Usai tia ha ke varanda jongi dukan. Badu don ka jing tia kabalashna da kabarni. Udon kawai ke jing song kat ba udang le krong man la ke jaka. Shisngi ulaya. Don mano ban peitiaw. Ki pulit kilawan. Namar shisin layap te ki pulis ki de ban wat binia. Kilawat binia ya kamedjong yo don mano ba piniap yawu. Ba de ki sautu ulayap hi namar ulatemen. Nanda kila wad ya kabaro kita ki jingsong da ki jain badon ya ka ta ka mattress ya kita ki eka jintia ka ba ulasna da ka berni haba ulap kila pli ya kata ka jintia jongu ka badap da ka spa suda sans pa tengka shi hajar tengka shispa tengka bad haba ki pulis kila type kain kala poi shak da ki lak tengka henry ula pelot ya ka jingim jongu baro da ka ba krong shimla pendon kam kintia turu na ka ba yo da ke jing sisya unjindala im ha ki paki dulan da ka ba pendon kam ka ta ka pisa henry na marba ukwan palat ka pisa shimla kta ya ka ta ka pisa shimla shayano ya nuru ban kta ya ka ta ka pisa kadu kadwai ka ta ka pisa baro la ra da ka sarkar na maromdon mano bandawa kata kapisa na marulong ubriyo marwe kane kalong nuksa jong uwayun nongkrong henry don bun ki kimmen ki para ki im kum uniyo nongkrong namar ka jingit pala dia kaspa ki briyo ki kelalong nongkrong but kim don jain ba pakaru ban pong namar ka jingit palat kapisa kam shaya ki ban tit ka jain ka babha kindia turu kadu kadwai kiyap halor ka kaspa lese da ka ba yino ya ka bank account ka ba he ha ka ba yim ya ka jingim badu ka jingit kaspa palat ka kinyot yangi ka pindu lad yangi ban im light lui nagata ka daw nga ong ha ka ne ka tain jongi katsa bangi late don ka jingyale halor ka kindo kur